Ngapdang Snobhai P Baro Kibapet ya ka Meghalaya Cuisine Channel. Karaspi ka bamanta kasngi, kalong karaspi ka bapala bat ka compare, nga kermen bat ngatip ba don napdang jongpi bapi jushet ya kene. Te kene kade ka sneer dok ka bala shet lang bat ka peleng dok ka. Ngan sabatai ru kumno ban shet de kene ka bapi hang ne kam de ka fried rice andre kade ka ja ka bala sti lang bat ka sneer dok ka. Te menta kumne hi ngan pen ino ke ka ba ngin don kam te ningkong ni don kam ya ka sneer dok ka bat kum juru ya ka peleng dok ka. Te hang ne ni don kam ro ya upian run sun bat sok men ken. Hang ne ngapunan kam ro kumba saw teli usok saw te kini baro ngala bu ha ka we ka pleng knamba penyu i bha lei ba ngala ot pen he ya upiat nang ta ya urun sun ro ngala syukho ya ka snap ya sok men ken ro ngala ot pen red kum ne de ben pun khluj bha ya karai te enda kala khluj de ben ai empunyang khenyan nang ta pat de ben sedi no ya upiat run sun sok men ken sok saw bat ya ka sneer dok ka. Ngan ber no ya ka shenrai nang tapat ngan sa ber saya kamlok. Hang ne nga beri urat chili powder kenang bakan sat bat karong ru kan long ka ibang. Hakapot bapiking di ben antat lada usok saw ula jam ne em lada kampat jam te pi de ben tap khop nang ta de ben ap hadu bakan da jam nang ta sapan luet biang. Ko parlok ngani thu lupa lada phimlin ban bam ya kasni dok kha te kasni dok kha bun sen hi ka shet thang hanre hang ne ngala pundan kam ya ka sok saw pya run sun bat sok men ken te kan thang palat hanre kan sa bang knang bakan bang shushu ngan bersa ya udhan ya. Kasni dok ha kala i dengan sa khat ha ka peris dengan sa pen ia phi ba ka ibang shisha bat ka bang hiro kane kade ka umpnyang ka batam na kasni dok ha te mentangan sedi lang no ya kane ka ja hakapor bapi sedi kumne phila ban beru ya kamlo khnang bakan duk bang shu hanga shimet tengah bang bha ban bam hakani karukom sabala khle bat keja te kan thang palan ka long bang kalong thang malu mala tilada pipe ya kani ka channel ha kasin ka baningkong di Snobha wadam glad ban subscribe bat kum juru ban like ban comment bat Snobha ban share ki parlok para jor jong pi kublai shibon.